Ka long kaei kaei kaba kham phylla ha ka jingïalehkai kaba mynhynnin ka sngi jong ka ri Argentina pyrshah ka Austria, kaba hap ha ka Group J. Ha kaba ka ri Argentina ka la ïakhun ïa ka jingïalehkai kaba ar ha ka jingïalehkai jong ka FIFA World Cup bad ka la jop noh ïa ka Austria ha kane ka jingïalehkai da 2 gol la 0. Wat la da u Lionel Messi u la lait ban shoot ïa ka penalty ha ka minit kaba 8, hynrei ki nongkyrshan kim duh jingkyrmen namar ki tip ba u Lionel Messi un sa ïoh ban thep gol beit ha katei ka jingïalehkai. Ki jingkren jong u Kylian Mbappe ha ki sngi ba la dep ki la urlong shisha. Hashwa ba ka ri Argentina kan pynkhreh ïa ka jingïalehkai pyrshah ka Austria mynhynnin ka sngi, u Kylian Mbappe u la dep ban ong ba u Lionel Messi un sa thep gol beit ha man la ki jingïalehkai bad kane ka la urlong da shisha. Ha kaba u Lionel Messi ha ka jingïalehkai kaba nyngkong pyrshah ka Algeria u la ïoh thep haduh lai tylli ki gol bad ka ri Argentina ka la jop haduh 3 gol la 0 ïa ka Algeria ha ka jingïalehkai kaba nyngkong. Bad ha ka jingïalehkai kaba mynhynnin ka sngi pat, u Lionel Messi u la ïoh thep ar tylli ki gol, kata ha ka minit kaba 38. Bad hashwa ban wai noh ka jingïalehkai u la thep ïa ka gol kaba ar, kata ha ka minit kaba 95. Bad lada u Lionel Messi u rung ïa ka penalty ha ka jingïalehkai kaba mynhynnin ka sngi, un jin da la ïoh ïa ka hat-trick. Katba u Erling Haaland pat bad u Kylian Mbappe ki la thep biang ar tylli ki gol ha ka jingïalehkai mynne mynstep. Kumta u Lionel Messi u dei u ranglyngkai ba la pynkheiñ ïa ka record ba la bat da u Klose. Kumta u ranglyngkai ba la ïoh thep bun tylli ki gol ha ka jingïalehkai jong ka FIFA World Cup, ha kaba u Messi u la tam ar tylli ki gol ïa u Klose mynta. Kaba kham phylla ka long hadien ka gol kaba ar kaba la thep da u Lionel Messi, ha kaba u Bruno uba dei u journalist um shym la poi pyrkhat ba u Lionel Messi un wan sha u ban pyndei ïa ka kti ïa u hadien ka gol kaba ar. U Bruno u la ong ba ha kum kane ka por nga la khynñiuh ba u Lionel Messi u la wan sha nga ban lehkmen ïa ka gol kaba ar hadien ba la ïohi ïa nga ba nga la halla hadien ka gol ka jong u, ha kaba la pyndei ïa ka kti ïa nga. Bad u la ong ruh ba ngam shym la poi pyrkhat ïa kane. U la ong ruh, nga kwah ïa kane ka dur jong ka celebration ka jong ngi. Nga tharai don hi kiba la click ïa kane ka dur, u la ong ha ka jingkren. To ngin sa ïashem pat ha kiwei pat ki khubor kiban sa wan. Khublei shibun.